Tekane kadur kia edit di AI. Edit ukasi ki post apa Facebook ru ki post khasi. Bat kita thoru hana bangla kandu bang sa Bangalore kum tamta ngam sa rah Bangalore. Ngam don rah Bangalore. Ngam pat julik Teresa Bangalore. Ngali teritang si benai kataru ngam kadisha kendong. Ti habakum ni habang tula tho ba edit ru ngam tip balik ki lit post apa Facebook ki ong pa hana bangla kandu. Hato ngan keno kom no ngan ong se ukasi jongi. Kadikum kini ki ru kom sa ong I hate khasi. Bakilam ler palat ngan ong kum no ngan ong kata ka briu ta briu ngam tip mano bale ngan habang bi direct khasi ti so bha shop phin le gano kam da pet benya sa up kin bangin da ya sondor shisha andang la de sondor shisha te sa upload kata kin non don jing pher pa phin shi khana lam ler pat ka long ka ek bom so tanat pi ya bala ong ba edit so thu pe ha kan ka por ka camera jonga ngam tip klami kan photoli shu ka camera ang ni kadai ka ai ka suntur jonga ru kala pher